Kejing mamla ke sarkar jalaban Penteri Kampura ya kejing kular bala kubur hakamat ki noilam ka hinyotap Youth Council HYC kata bantek lakam ya kejing wan rong kertap ki bar jala kejing penken ria ya ki harijan na temyo maulong kejing weng no ki nong song bia halum survey ban Penteri Kam ya ka inline permit ILP lani ka Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA hapo ka jala baka jing bam Menteri Kam ka Anti Narcotic Task Force ANTF nalor ki wede ki mat jing dawa Hakish pautari ujemang araja arpusan, KHYC kala pentip bala depan shim yak karai, kata bantau da kasir lapalang operation SLO. Yakadi karai la shim hakajialang kabakatay kaseng kala syong hakasngisa jan, hapo kajialam jong uba Roy Kuparsan Ram kumu president, kabakalapin bana bala tau da kasir lapalang operation SLO, bakadaykum kadak kajing sobitar yakajing bamla kasorkar ban bat yakikular. Habakran sigilat patay kubor uba Roy Kuparsan Ram ulaong. Manaka jinglong jingman hakeem lang sa lang kabalapen sa irman siyem yakipat ba kalapen long yakaseng bakan siyem yakatay karay bat syen kan sa pakerwa siya kaleng kisnat tray kam kaseng halor kani. Hakani ka isi ka bumta singi kalong ban penpaw ya ka jing sngo bitar ka chungi. Ngim kwa shu ban ong mangi sngo diaw ngi sngo si ngi ong mangi kwa ban ong mangi sngo bitar. Namar ba ngi iya ki jing kular ki ba ka sorkar ka ai. Ngim day ban klet ka issue temmeto ka ba mentang ila ya ndriu nyotli kisna nadu ko to jingcha ka sarkar kala snaya kata ka high level committee ka ban thawi kilat kilenti kumno ban penken riak no ikitu ki brio na ko to chaka ningi iba ka kini ki jing yong committee na kapor sa kapor ngi i ku makan sa poino kata ka jingkut ndre hadu ni khlemat ngim yo i to so ngin OIP bengis ngobitar kawai kaliang ngiu iya kitigi por baka sorkar kala de ban pediang ban ay kata kacaka jongka sorkar sikitu gibriu kila snai kitigi blueprint bakum ta ter ban ay ki yeng bakikin sawai rimenta pat ngi kala mi sada kawai ka jengmut jongka sorkar kata kalong ban litpan si kacaka jongka defense nakabanta ban ay ki ban sa ti ngi iba kani ka jingle jongka ting sorkar ka jongi lumba kani ka high level committee ngi iba kadai tang ka jing pen slam kaya kapur kadai tang ka jing pen thami kaya upat ba bat ka jing top ru yang i kumpat ba namar ba shwaka last election ni iba shwaka election kila ban pendap dalakut kani election arpo lai mentang ila ya so usnam arja arpo arsan ningim yo iyo so mdei tang ka them method kabar ni ya ka MRSSA amendment bill ka ba ka sarkar kala depan pas usnam arja arpo kila pha siya ka central government siya president lamba governor la pha siya president la pha siya ka home ministry kala penphaya ka nga bill siya ka sarkar jila ngiyo iya ka jingkran jong chief minister na usnam arja arpulay buong ba ka sarkar kan sakot ban yakran ya ki stakeholders halor kan nga jing pha no jong ka sarkar ka MRSSA amendment bill rehadu kan mentah usnam arja arsan ngimyo iya kata ka jing khot jong ka sarkar wala na kaliang jong kaseng ila de ban pha city shaw chief minister jongi nadu usnam arja arpulai menta arja arpustan umpat aya kapur bangingin ya kendu ban ya keren ya kini kiman la kalong ya ta MRSSA amendment bill arja arpo newat ya ka ILP ru ban tip ya ka daw babalik ka sarkar India kamla ban ayangi ya ka ILP kabala kabasal kabangi ngis dom ya ka sarkar ngis bitar ya ka sarkar kalong halor ka jingya kun ka jongi persya yo drops na kaliang jo kaseng na du usnam arja arpsaw ngilas dang haka shiter haka lightrik artrik na lightrik jong banai jemang jong usnam arja arpsaw mentang ila ya chisnam haka ni ka jingya kun ka jongi ha pedeng kata ka jingya kun jongi ya kan ban pendu yo drops haka usnam u beladap ho banai naiwing haka por bengi pelong itu ka jingya langpat ba hapo mot pran na kalian tu ka sarkar ka ay ngi na ka jing thoa ban kulat ba ka sarkar ka pediang ngi ki jing dawa ki ba seng kalabu ka baningkong ka jing dawa ka ba seng kalabu ka dei ba ka sarkar ka dei ban thungno ya ka anti narcotic task force ka ba long specially ka ba long kerpang tang nam ta ki kam case drugs apo ka NDPS hoy ka sarkar kala pediang kala shna ya kata ka INTF kalabu USP kalabu ki officer ndre ka jing kali ka long ba nadu unai win jong snam arja arpusaw hadu ubanay jemang jong snam arja arpusan balay bangim yo i bakata ka NTF kan register watang kawi ka kesu katkum ka jing tip ka jongi kila don la ka jong police station ka sarkar kelasna balay pat om shimlala ban aibor ka NTF bakan trikam kumba ka day ban trikam
Ngimsim lai ke INTF kata ke INTF ka balasnada ka sorkar bahkan register la ne bahkan kem matangi uiru nong di draus. Yo nong di ki draus. Tingingi yo iba kani ka jingkula ka sorkar, kadi ka jing top yangi, kadi ka jing top yo pai ba. Hakaba la shupen tang on paper bang kila don ya ka INTF reklam iPad ya ka bor bahkan la bantri kampura. Ngim tip ke ikadaw dingi ong bahkan ni kadi ka jing top la ne ka jing yalam bakla ka sorkar. Yangi badi upat baru ya kabangim la ban pediang mdei tang kata ke sorkar kala ongru bakan snai ki special codes ki bangi ngila dawa nama kumba kalong mentang yo i baka daw jong ka jing bom la ne ke jing bom la ban pen kut kloi ban pen sitom ki bri budan ketia ke NDPS cases ke dei namar ba ngim don ki special code ha jing shisha ke NDPS kala ada benong bade bendon ni special code bade bendon ni special ki special public prosecutor ya kataru hadu mentang ngim simlei i kanu kadak kaban ong baka sorkar kelas sedang ban snai ki special code lading ekran ni ki rehabilitation center ngimyo hadu mentar bakan don kata ka rehabilitation center ka baka sorkar kan wanra hoat ngimyo ki plan ki ba fair ki baka sorkar ka wanra kumnu bante la kami ka jing bun jong kinong di drugs sedang mendem step ngimyo ya ka kot kubur buong ba ka sorkar kan tri ni kumbasias pangut ki counselor kiban yarap haki school ne hangnu baka sorkar kamut ban yu ban bu yaki na kamenta ban te lakam la de ban hikai yaki kena bakinom ngat how drugs ndre ngingi snow bangi don kampat ban penklan ka bay day ban kajing pentri kami ki an jo ka NDPS namala damla hi ban te lakam ya kani ka supply jong drugs ya kani ka jela ka jong ni lada pimla ban pensitom yaki brio ki badon benta ka kam khayi kam don jingmut ka jing pulut ya ka pisah ban wanra ya kita ki awareness ban wanra ya ki kita ki ban thung kita ki counselor ki lada yo udrak si dangla ban yo hamadan hangnia selo piyat keleng ki jaka ngingi tip kita ki hotspot area ke badan nasional ka police department ka tip ki hotspot ke badan nasional ndre mdon bayo ipat ya kita ki nong de ki ba de bet hamadan filet hapo hangte pulom sorbi baro asisngi kita ki beri ki di drugs be hang tu don tu kena bangi obat kini sini uang bala da filet polom sorbi don be gibri bakeli yang tu pikwa yu pikwa kat nu pikwa siteng ni pikwa away komot ba pikwa siteng sisi ni pikwa 1 cc drugs tikani ko pen iba kampat don kata ka jing pentri kam sisai kita jing kular ki baka sorkar kelakula hangi bat haki pat ba ya by day bu drugs ya ka bangi sopia bat ngi bitar hado kata-kata kabasau ka jing bom sim khia jong sorkar kadai halor ka jing sa bean jong tigi brio hang te polum sorbe na kumban supen kan ma fi na kalyang do kaseng ha ka arkulai tri ujemang ngilalet ban le ya ka igodan kamban le ban be tigi brio na to ka jaka menta arkulai tri jong menta ubana ngin rakhi kata ka jing dak sisnem jong ka jing le jong ka choice ka to ka jaka ban kendang tigi brio nang tu dei kajing keli kalong balai ka sorkar kamla ban be tigi brio kiba ngitip tikna kiba ka sorkar ka tip tikna kiba ki bor badai pet ya ka tu kitip tikna ba kidi ginong sa bean balai sim lala ban weng tigi brio wat hadin sisnem nadu ba kay choice kala le ban kendang mdei sisnem ka jing sha ka ni ka kam le kala ya mental chan arsnem hi nadu bangilap ya ka jing don tigi brio basa bean yang tu dari ka sorkar ladangi keli ke district administration ki ong bagi dang penbek sa hadu menta ladangi keli ke bos sorkar ki ong bagi penbek sa hadu menta kajing keli ke lok hadu lanu hin penbek ngingi tip tikna bakatu ka jaka ka hub lani ka jaka pedeng ke ba udrak sumi ban supply ya ka sor shilong bro kawai ngikwa bagi tigi beri ki basyong basa ang tu de ban be yaki ndi tang mar bagi de ginong sa bean bat ka diru ka jaka ka bagi nong di ya udrak sa sor shilong ki mi nang tu terbeli umla ban sim kilat kelenti ban kendang yang kita beri ke basyong hang tu boleh hab daap tinggi iba kinir ki baka sorkar kala top yang ipat ba kala top yang i bat ya ka bangi nomla ban pediang bat ngin sepen pau de ki kam ya ka ka bangi de ban le tikini ki bai dei begini ki jing top jing bom petrikam de sorkar ya ki jing kular ki jongka kalian jo kasi jongka senghi ngila syong perkhat bat ngin sepen ya ki kam ki jongi nang ni syakmat ya ka bangi nomla le sim benta ka sni ban penpa bat ka sorkar kan sei bang ngim hun ni don ka jing dom ke jing subita halor kini ki jing le ka sorkar ya kini ki mat ki jura ki bangi ngajak benring ya gendu hakini ki sni bat ki snam ki balada bai de ka jing rung kertep jong ki beriau ki banabat syakani gari ke bit ka jongi kum kawi ni ki mat ki ba ka seng
kan shim hakmat ban ya le kat bala ban te lakam ya kani ka jingrung lan jong kini ki brio ki banaba bat hapring kani ka jingja kumbaga partai baru ko ga yoi kai ga baja padeng ka ri India bat ka Pakistan hapring ka jing yo iki kubor ki ba fair ki ba ka sengka yo lum lamba ki khot ki jong ka ki badon haki snak trikam haki kaput bat kari Bangladesh ngimla banlen ba ka don ka jing kiu jong ki khamtam e jong ki brio ki banaba ki ba dei na po Bangladesh ni kari ka jong ni bat la dangim la ban te lakam ni kani ka jing rum ka jing mi ka jong kini ki brio kala ru ban kata wat ya ka shong suk shong san hakani ka ri ka jong ni bat haka jalla ka jong ni hi barok ko we ti nakliang jo ka seng ho ni la tho shaki bor ki badai pet ban wanra ya ki an ban wanra iki policy kumnu ban te lakam ya kani ka jing rum jing mi jong ki brio la dangi pet iki khubor hakeleng jong kari India kamtam ya kini khubor ki badang shumi ya kini kisngi ya katu ka jing yok kem ya ki brio ki badai na po bangla ya ki mastermind la ni ki brio ki ba ki bonra ki khar bangla kumnu ban penpoi shadu ki sorba jong kari India chati shari thor la kalong Delhi sha Chennai ba chikwi ki jaka niyo iba wat ka kerting jong kani ka jala ka jong ni ru ka paulang ta ban pen iba kini khar bangla ki poi shadu sha Delhi ki poi shadu sha Mumbai ki poi shadu Chennai bat kawin ni kilenti baki ki rung support India kadai lamba kani ka jala ka jongi tikani ka pelong ingi bangin long alert bangin perkhat bat bangin shimru ikarai bangimla ban shushania tang ha ka sorkar tang ki bor sorkar bakin te la kam ka jingrung jingmi jong kini ki brio nakaleng jo ka sengru ngin hap ban le ti habai dei bat ki jaka ki bedon po border ki bedon po khaput nakaleng jo ka seng ngilapha ya ki ngipha ya ki kerwo syaki snak rekam gitu ni makin long ki ba pikir ki ba pet perman bah ya ka jingrung jingmi jong ki brio lamba ki snong ki thau ki jong ki ba la dadon ka jinglam ya ki bakum kita ki brio ki suba ki dei ki brio ki bomdei ki nong India nakliang jong ki khot jong ka seng kin sale ya ka bodon kam ka ba kin sa IT ha ki bor jong ka an ban tokit ya ki ni ki brio ba ni kentu pat iki bor pulit ru ba kin shim ya kini ki kam ban tokit iki bri ki ba long doubtful ya ka jinglong nong shong snong ga jong ki ba kam ya ledi kum ki nong India ki ba lap iki lang ba kini snong ki badan hapo border ba ki dei ban tokit bha kum la le lang ba ka police department hapo Rimboy district ban lap bawat iki ki bri ki badan bentang ban snai ki kot kisla ban pen I ba ki dei ki nong India tak habede ba kini ki bawan lembaga border ka CEC kala syong perkhat ban pha ki jing betha jong ni si kisna trekam ki ba fair mat kum ju ru ban kentu ban kerpat ki noi lam snong jong ki tu ki snong ki badan po border ba kin don ya ka jing pet perman ba bai dei ba kanika jinglong jingman ku ba kalong menta bai dei pat ba bat ka jing don pa jong ki brio ki bawan lengba ki we ki jelah sa kanika jelah ka jong ni ngimla ban len ba lengba ki jaka trikam ki ba fair la kalong ki jakasna surok ki badan hagani ga jela ga jongi la kalong ki cement factory la kalong shiki jaka bela ki ba fair ni shiki snong ki ba fair ni yo jing tip ba ki babun ba ki brio ki rong ki mi hakum kani ka por ya ka bangim tip balaki dei ni kim dei kita ki nong India la ni ki dei ni kita ki brio ki babiang ya ki kot kisla ki babiang tenakliang jo ka CEC mendakas ni ilarai ba kumba kalong hi hakipor ki momenshwa nila judon ya kata kasir la palang operation la ni ka SLU ka bakaseng kala jule kisnam ka momenshwa bat mentaru namar bangi pet ya kani ka jinglong jingman hakeleng jong kani ka jela ka jong ya ka jing yok kem ki brio ki basuba ki ba pensuba yangi kim dei ki brio ki bawan da ka lenti ka badai ngilarai ba ka seng ka jongi ki snak trekam ki jongi ki badan hakeleng jong kani ka rilum khasi ba jantia ngin sasdang nang ni syakmat ya kata kasila perang operation ka jongi ha bangin selet ban wat lane ban khandra ya kita gibriu ki bangi so ki long doubtful laki long ki briu ki bawan ne hakalenti ka badai namar bal adengi phai ya ki an ki ba sorkar kala ada ban shna kamdei bangin le khlem ka an hoi ngimpat don ya ka ILP ngimpat don ya ki kendon ki bangi ngidawa lamba ka MRSSE amendment bill arhajar arpong ri ngimklet pat baka sorkar Meghalaya kala ada bansna lepa ya ka an la kalong ka MRSSE la kalong ya ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arpo
ladangi pulih yakini ki an kila don pa ki kendon ba ki beri ki bawan nabar wat ki bawan belar ni ka jala ka jongi kita kidi benda register bat ke labor department but ndala dep ban register ki hab ban pentip ru syaki snong ki tha ki hab ban pentip ru syaki local police station rei bun sien ngilap bat ngi i ba kam julong kumta kumbakat kum ki kita ki kendon jom ka an bat ka rules ya ka ba sarkar kalashna tina kala yang sengin penting na bah ba sarkar kalashna ya kini ki an la kalashna ya ka at kalashna ya ka rules deiru ban penteri kami kita ki kendon bala dang ilap ba kim penteri kami kita ki kendon nakala yang seng kit khot jong seng kin sale ya ka bandon kam ka ba kin sa file case ne kin sa be ya ki na kata ki caka ki ba ki don bat kum ju ru ban penting na ba kani ka jing penkhen ya kini ki an pendon ti lemba kani ka sir la palang operations ka seng kan sale ya kani ka jing khenra ya ki bri ki buan naba ki buan rung syang kani ka jala ka jong ila kalong hakikam ki jam la kalong hakikam khai pateng bat ka jing sa ka jong ki haki caka ki ba fair ki badon hang ni hapo kani ka rilung khasi ba jantia ka jong i bat mdei tang lemba ka seng jong i rekan sedon ru ka jing trelang bat ki wei pat ki kenhun ki bangila jutrei hapo kasatri jong komsu ti kita kidi ki rai ki bangi ngila shim kabaar kidi kata kabalai ka jingekren kaba ngila yo banekren pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.